ke Jingpule ni kitab Leviticus kali nombor mulai ke dekat kebening kong sah de khat wei khat san khat riu at Hynniew lai pu sah de balai Hynniew utrai lo ong Moses kini kilong kijing khawai niam balabu ya jong utrai kijing elang bakut ya ba pidei ban pen benah kata kapor balabu ya yaki hau benai baningkong haga Sngi ka bakhat sao jong benai kapor jan miet kadei ka paskha jong utrai bat haga Sngi ka bakhat san jong ju benai kadei ka jing khawai niam jong kupu khlam thiat hau trai Hynniew Sngi kan thi pidei ban ba mi kupu khlam thiat haga Sngi ka baningkong phindon ka jing yalang ka bakhut phim dei ban trei jin trei ei ka bakia Henry pidei ban tarwa ka jing knya thang hau trai Hynniew Sngi haga Sngi ka ba Hynniew pat kan don ka jing yalang bakhut phim dei ban trei kano ka jing trei ka bakia teu trai ulong ho Moses to ong kumni hau pa ha Israel nda phi poi hakari ka bangan ai happy pa phi lomyo so jongka pidei banwan ra ya ka song nau so nang kong jong ka jing od jong phi hauling do ma upat un ka we ya kata ka song hakmat utrai khenang ba omdup pedang sngob hai phi haka Sngi ka ba hadin ka sabat uleng do un sa ka we eka te Hynniew na do ka Sngi ka ba hadin ka sabat hadu ka Sngi ba pion ra ya ka song jong ka jing tarwa ka we de bandon Hynniew Taiew pura da ka ba Hynniew san pho Sngi hadu ka Sngi ka ba buat hadin ka sabat ka ba Hynniew hangta pinon ai ka jing tarwa jing bam do keu ba tmai hau trai haga Sngi ka ba shipho jong uneu benai ba Hynniew ade ka Sngi ka jing panbiang kan long na ka banta jong pi ka por jong ka jing elang ba khuj pat pi de man pan stom yela de pat ban tarwa ka jing kenya thang hau trai haga Sngi ba khat san jong uneu benai ba Hynniew bat Hynniew Sngi lenter kan long ka jing khawai niam jong ka ying trap hau trai haga Sngi ka banengkong kan don ka jing elang ba khuj phim dei ban trei ka jing trei ba khia kan rei Sngi Hynniew Sngi kan thi pidei ban tarwa ka jing kenya thang hau trai haga Sngi ka ba phra pidei ban palong ka jing elang ba khuj bat ban tarwa ka jing kenya thang hau trai ka dei ka jing elang ba khrau phim dei ban trei ka jing trei ba khia kini kilong ki jing khawai niam balabu ya jong utrai ya ki ba pidei ban bana pai ba kum ki por ki jing elang ba khuj na ka banta ban tarwa hau trai ya ki jing kenya ba dei da ka ding ya ki jing tarwa thang bat ki jing tarwa jing bam ya ki jing kenya bat ki jing kenya jen suj kawai pa kawai hala ka Sngi ka ktien jong utrai ka sama prapuai troi kemen hau blei ka bor jongi to sei ka jing ruai bat tem ya ka sing shakuriau ya ka dui tara bas ngotiang bat ka sitar teput ya ka troi hau benai thamai ba pelun benai ha ka Sngi krau jongi troi kemen hau blei ka bor jongi namar ka ni kalong ka an ha Israel ka hukum jong blei Jacob wala pelong ya ka rai na ka bentau Joseph men bahulami no nakari Egypt terwai kemen hau trai ka bor jongi amdei bandon blei khla apadeng jong phi lemni phin mani yo blei nong wei ngalong trai blei jong phi balawan yalam ye phi nari Egypt terwai kemen hau blei ka bor jongi ka Jingpule na gospel bukhoj kat ko mo Matthews kaleno ko bakhat lai kat khat san pu sao hadu basan pu pra about Jisu la le chak snong la jong la hikai ki ha ka sinakok jong ki hadu bikis ngeu lengo bat kilaya ong nang no new brew la yo kat kane ka jing start bat ka bor ban le kat kini ki kamba to neum dei khun jong mystery ding hato ka kami jong u kam dei ka bakar teng kamaria
Manato kiba Shipara badu Kimdei u Jacob u Joseph u Simon badu Judas hato ki para kantai joko baro Kim Shong Kim Sa Lang bat ngi tinang no nu briu la yo ekani baro bat komcha kila sangot Thohdieng u ru jisu long haki unangi thulupa u yo buram kaleng saudong lai tang hasnong la jong manaka yeng kasem jumuhi bat shem le pon ki kamba hangcha namar ka jingbam ngai jongki ka gospel jong utrai